khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 26 tarik u bnai Naitung 2021, ka shnong Pyndeng Umïong Mairang ka la mih shakhmat ban pynshai paidbah halor ka jingkynthoh jong ka seng Hynñiewtrep Youth Council North West Khasi Hills ba ka Kong Skola Warjri kaba dei ka nongshong shnong jong kane ka shnong kam don ïa ka ration card mynta la palat 21 snem. Sordar jong ka shnong Pyndeng Umïong u Bah Bornat Syiemiong u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka jingkynthoh jong ka seng HYC ha ki lad pathai khubor bad ha kajuh ka por u la pyni ruh ïa ka ration card jong kane ka longkmie bad u la ïathuh ruh ba ka Kong Skola Warjri ka dei ka longkmie kaba duk bad hadien ba ka la ïoh ïa ka ration card ka shnong ka la pyrshang ruh ban pynrung biang sa ha ka NFSA ha u snem 2013. Hynrei na ka liang jong ka sorkar kam pat lah ban leh ei ei halor kane. U Bah Bornat u la ïathuh ba kane ka longkmie ka ïoh ruh ïa ka hok ban shim ïa u khaw ration man la u bnai bad ka jingkynthoh jong ka HYC ba kane ka longkmie kam don ïa ka ration card ka long kaba bakla. Te nga sa pynshai hangne ba ka jingshisha ine i Kong Skola Warjri i don ka card ration. Ngan pyni ïa phi hangne. Kane dei ka card ration. Te ka kyrteng ruh kane i Kong Skola Warjri. Te ym dei ban ïalam bakla, ka la don ka jingïalam bakla ba im pat don ïa ka card ration. Te ka la don ka jingkynthoh na ka liang ïa ka shnong jong ngi, ngi sngew ba lehse ngi hap ban pynshai ïa kane. Te sa kawei ka long ba ngi tip i Kong Skola i dei i briew ba duk. Naduh 2013 hadien ba la ïoh ïa kane ka card ration ngi la pyrshang biang ban pynrung sha katu ka NFSA card. Te la leit ban leh ïa katu ka public hearing hapoh SDO Civil. Hynrei haduh mynta na ka liang ka sorkar kim pat lah ban dep ïa kata, ban leh ïa kata. Hynrei wat la katta ruh ka card ration kumba ka long i don. Bad i ïoh beit ïa ka hok ban shim ïa u khaw ration na u bnai sha u bnai. Te ka jingban shim jong i lehse don ka por ban shim, kata ngim lah ban ong ei ei. Ngi ban ong ba khlem ïoh, khlem don, kata ka dei kaba bakla haduh katta katta. Te kawei nga shu kwah ban ong hangne, kwah ban pynshai ïa ki seng bhalang baroh ban pyntip ba ka shnong Pyndeng Umïong jong ngi, ngi don u sordar, u general secretary, ki secretary dong, ki rangbah dong, ki secretary in charge ha ki tnat treikam bapher bapher. Kam dei ka shnong ba khlem don nongsynshar, kam dei ka shnong kaba laitlan, dei ka don ka shnong, ka dei ka shnong ba don ki nongpeit ki nongjngoh. Te namar kata ka daw nga kwah ban ong hangne ba kino kino ki seng kaba ki wan hapoh shnong ki dei ban da ïaid lyngba na ka shnong. Kum kine kiei kiei kiba jia mynta baroh, lada kita ki seng ki sngew ba ki don ka jingkitkhlieh na bynta ka imlang sahlang, ka la dei ban kylli ngi ki rangbah shnong, peit ine i kong i long kumta kumta, ka dei shisha ne kumno. Te kane ban shu thad beit beit ïa ka shnong Pyndeng Umïong ha ki media ba ine i kong ba sah Pyndeng Umïong pat don card 21 snem, nga sngew ba kata ka long ka jingïalam bakla. Na ka liang jong ngi kum shnong ha jingshisha baroh shi katta ngi ju ïatrei lang beit bad kino kino ki seng bhalang kiba ïatrei hapoh ka imlang sahlang. Te na ka liang jong ngi ruh ym dei ba ngi leh da kumwei ïa kano kano ka jingai jingmut kita ki seng bhalang, ïa kaei kaba nga sngewdei ngi pdiang, ïa kaei kaba ngam sngewdei ngim pdiang, hynrei ngi don beit kata ka mynsiem ban ïatrei lang. Ngi kum nongïalam shnong ruh ngi trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang jong ka shnong ka thaw. Te sa shisien nga wan nga khot ïa kiwei kiwei ruh, sngewbha ba don kaei kaei hapoh ka shnong jong ngi, ïakynduh ïa ki rangbah shnong jong ngi. Ngi don bun ki rangbah kiban batai, lehse kaei ba phim tip, kaei ba phim sngewthuh, da kylli shuwa, hadien kata phi lah ban sa batai ha ki media lane ha ki press ba mynta ter ter. Te khnang ban lait kum kine kiei kiei ki jingïalam bakla, nga wer nga khot biang sa shisien to ngin ïatrei lang da ka jingïasngewthuh jingmut. Ym dei ba tang ba ngi la dei ki seng bhalang ngi lah ban ïaid kaba mon, leh kaba mon, kren kaba mon, kata ka long kaba ïalam bakla bad kaba ym sngewdei. Namar ngi ruh ngi don la ka jong ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat hapoh ka shnong ka thaw, hapoh ka imlang sahlang.